Ato ubelai ulang ubal bitar na markat bangi pulai na kakdian ubelai ni siam bunsin tang siapang kajing itba kajong ubelai ya kapurtai ha kaba ula it kerpang ya uwei pa uwei uberiu kentai bat sindrang kiba bat kibadan hagane kasla jong kapurtai bat kakdian ubelai ru ka ong syai bat kayatu yangi ba ubelai ula it yangi da kata kajing it kaba bam jukun ang kitab Jeremia lai puai lai kedekan. Bat haba ula it ru ya lagi jong ke badan haka bertai ula it adu ke bagut ang ka gospel Yohanes kalai iwai. Om tang kata la ong ru ba ula it yangi hadu kata-kata hadu bamla syu bantau ya ke jing it ubelai yang abat ya pi ke badan haka ne kasla jong ka bertai. La ban ong ru ba an om dan ki kulam la ne ki kopi ki bala ban tho bat ki bala ban nyam lada on tho lut ye ka jing it ba ka jong ubelai ya uberiu pen ban namar ka jing it palat ubelai ya uberiu bun sin ngi sim ka bu no pat ye ka ta ka jing it palat ubelai hadu ba bun sin ngi le ye ki no ki kam ki balong persya ya ubelai ya ka ba ubelai hi dalade ulam maham persya bam de ban le namar ubelai kwa ya uwei pa uwei uberiu ban le ya kino ki kam ki basniu ki balong persya ya kamon ka jong u namar ulong ubadap daga jing e kumta ukwa ban yo nanga bat na piru ya kata ka ka bangi de ban le ya ka ba ubelai ulam maham pen ban uberiu shimla ko ngu ule ahla kamon uthom no ya kata ka hukum la ne ka jing it ba ka jong ubelai kaba ula it ya uberiu nadu mendang thau ya no yang abat ya pi kumta kan poi kapor ba ubelai unsa bitar namar kan mau ba ubelai ru ulong hi ubathut shen ang ka kdien ngajong ubelai haka kitab Exodus arpausan bat kat no kalong ka batrim lada bitar lelei ubelai namar ubelai ula ban penwan ya kata ka jingpalat ki kapa haki kun hadu ka balai bat sau pateng benriu hang ning isngutu lada ja banga ngale palat dan ngapen snusi ya ubelai lada ubelai ubitar yang aga bamut unsa ai jing sneng unsa ai kano ka jing sneng wat ya ki kun tra jonga ki kun ksiu bat ki kun miau ki badai na ka pateng trai ka jonga as ngo shirkai shisha ka jing bitar ubelai kan mau ya ka Sodom bat Gomora ka ba ubelai ula bitar hang ning isngutu syai ba ubelai ulong ubadap da ka jing it bat ka jing it ka jong u kalong ka bayai sya slam hadu kata na ka banta jonga bat jong pi tang ba ka poi ka por la da ngim ko ngu ya ka hukum jong u udan ka jing bitar ya kita ki bapalat ya ki hukum kene kalong ka jing it ko balengkan ba ubelai ru udan ya kata ka jing bitar ka ba ula ban penwan hadu ka balai bat sau pateng benriu ku belai sibun